New Trap National Youth Front jong East Khasi Hills kala ai por shitayo ya Khasi Hills Autonomous District Council bakan khang noi ki khardop krong khajna lem kumta kan ujor chi bor bahalor ne wat ban let khang hi no eki habai kren bekilat pathai khubor uba blessed khar ubade president ka New Trap National Youth Front jong East Khasi Hills ulong ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kamsham na buram satyai ka High Court halor ka jingbo yaki khardop krong khajna ya ka blabu haki surak linter jong ki surak ba pede begini gigit district council ma kidan huni hatu khata tali gigit kiba district council ka li gini gigit kalum di khajna kat muji sya kalong kwa ban pasya ni kalong ban kan syai ke district council amar bang I ho kita gigit kiba dei juga district council kawaga nimju osno ba menuru ba district council kan khot tandar ne kan advertise kita ki ba like nimju aslo menoro deng isu ibe tang habang ya chirum shaneng khamtam ki national highway isu ibe kadai bitang jingin pisa di nagaliang ka jungim kasengru kawai ka bangi kwa no fi reidon ki khasiru ki lawan singi man complain chi kaseng ba shalum khajana negi jaka ki national highway ki kit kisimsar hape kit ki mau kit siap kini kita nakaliang ka jungi gaseng yuan hangni ban kan ban bujing kali ya ka district council mo khampam angni fi ba mata kadang don po high court ka high court ka patsya ban play ki gate kadang don ka high court kan ka case kawai ka bang akwa ban bujing kali pat ka district council kuno ka district council ka layak khmat ban play gini gate khamtam ki de ngitip ba national highway mla ban play ki gate klaim ke LOC naga DC klaim ke LOC naga national highway road ting iba khamtam ka bangi kwa man kan balai ba ka district council klaim burom ya kai court dina kalian ko jungim kaseng ngaso thu shai ba kani ka jinglum ka jing le sop jong ka district council na po khamtam ngakwa man fiso hisin bangim ji ite menu ba kan khot ya kata advertise ne kan kan tandar kita gigit balai handai kala sulong sap pindalet hang tu gidan mi tang gibriu jong ki MDC gibriu jong ki EM gibriu jong ki CM gibriu badan jing ade kita ki high level ki sulum mi pisa rei ka bangi kung kasangi kwa ambu jong kali lada kata ka pisa ka balum ka wanra jing mentoy ka district council bat ka wanra jing mentoy gari ba ka jat dan rio tinagaliang jong yung skui handai ka ba khamso sing I begitu ki balum gen na po surak wabun sin pinpet kita allies nem kita reng tu gila im gajing im ka lifestyle jo ki basar kai kila thiet ki flat kila thiet ki yeng kila thiet ki ba isar kai tina kalian ka jungim kasang tangkan ni kawai ka bangiwan hang im ta kalong ba ngin bu por ka district tang steo balada kamna ban khangi gini ki gen na kalian ka jungim ngin aya complaints ke DC chief secretary kat bade garanti da ka bojok sarkar bojok angkim la ban khang nagaliang chung ka sengeli ban khang hi ru kini ge pipet hang ni ta po is ka sil su didan po moyong ka ton nang ta ding paso ka ton ni khampala ban jurip lu digini ge bar khoj hang ni gidan do khat li ge te kini ka pisa ka bay ulum nang ni ka ban bu jukli ge district council shay kani ka pisa manu bayo jumun toy kani pisa pakrong bi an po suro kani ngan ong fi ka jingdon kiti kam dei badon kiti tangki district council ring angit skam bagani jing don kiti nagaliang jungi kasang ngimpat ngin nang ni khmat ngin nya khmat sakrang ban buddi ni gini ki kambian juga district council bat manu bodon kiti hangni ki ba yana ba dan mentah gini ke banilum pisan po surok nagaliang jungi ngin sa wan biang pi media ngin sa batai ngin sa that madan ri baro khoj bodon kiti ti nagaliang kasang tang kata ko hi ka bang pa ram ya to isien banai be district council khambur ram ya kai ko data amar hangni la dan ka case beito lai case ini jai kharbi nagaliang kasang ipundam jor bat ngim sultana pe jingne juga district council bat nagaliang jungi ru isngo ba district council nakapor ki kam jabo jongka ki kam illegal jongka ka district council ka kwa man kan syahang ni ka ai ka ba ka jaj riu jungi ke jumun toy na district council ngim jumun toy district council pikran phang ban yada ya khandau ka siap pikran phang ka district council bakan thaw ki an shu ban yada ya ke jaj riu jungi ri kam dan ya kata
babun sin hantu sukon sil himpet kadi tangka jing ele game kadi tangka jing kwa man le yang tu ban sulong MDC tangka no ni contest MLA badam dan kan no ka jing mentoy dei tangka cakar ko fit ong ban INOC gitu ki company ki project bahe but wei ko bang isosi kalau mangi ki jat dia jungi hangne ki khasi jungi ki babun ki bang inang betri ki kamra jong ru ngim jiyo kawai rungan ong fi menu fi jiyo sngo ro bo district council ban lai kita ki kam ki jamro ka jing thap jam sop bang thi ka bashar khai bha da fi le jang tu fin kali ka ki pus ki balai la shu thap sop no po ha da fi ong baki de ki khasi dai bun singa chu ong ki fi de ki khasi ba fi okam ang tu de fi don ki jing de ki tu ki he ka nyang tu dai ki ni ki wei pat ki balanang na start ba da bon pule ki baya surok mu shei gala wei jong ki ba nagalian chungi ngim sutanat ga chune naga pos ki por ngan ong ifio ka fi ngam sodan jumut toy du baga diskon se kan dom biang tada kamla matri kampok mana ga jikri ga shisha ga jing shikri ga bakhoj ga jing shikri ga badai sho pat ba fi kat bung ka khajana hangni rupa nama la tho hangni ba di ban ai da ka diskon se ka di ban bu ka dor mo hendrai ngan ong ifi hangni ki don ki complain jatu kan ne ki ba tang ka diskon se la bu aspa tangka wi kali ka sia te don ki ba la fi hang tu kin don 24 hours sa ganta ki don ki batrai po gate batrai mersi batrai minute batrai wat batrai ki don long shift duty rei ka bang kwa long shai tang dalamien fi ti ka jing lum ru ka alung ngam la nong ni ka de bala lum bi anju tang ka sa aspa bala bu ka la lum lai spa sa spa san spa tina kan yang kacungi i baga de kata ti nomor ba ka jinum khajana hi nga khalm i bagan don kan no ka jing toy ya ka district council lada kai lum khajana nang ta de ikitu ki kam ki jam balak balai kam thap kam siu de to bisa man siu tulop ikitu ki rong trai to rehedo man ta district council ka shura bi jaga kabul ban up bi na po central government na sarkar india da ka bali kam chunut ban challenge ka sarkar india ba khang ngin ong kum no ba ngidon ka six schedule fi ong long ngi long trai lor khndo ko siap he ngi long trai lor khndo ko siap mono ba khang du yong khang sarkar india mono ba khang yu mau khang sarkar india mono ba khang yu kimat ko khndo por khoi kadi ka sarkar india balik ka district council kam nak banyak fight ka central government ka sarkar india ngim chui ba kum kata ru te pa mentani bon kit siap ru long shu man kit mau ru long shu man kit sensar ru long shu ba peli no kit sensar peli trai baru sistem uhapan trai sistem man sei tu sensar hap sha aslap player mentara ya ko surok syak rong khajana ke gong asu bon ong mana premjur ke jingle tu district tenaga le ri ka sang nai potang stiu nya skmat da damla on khang en khang hi engkat fi media baru khai ni lam ni khang hi ki